Menta ke sengi ke khat kendai terik unok pra ajar arpusan ke Southwest Khasi Hills Trucks Owners and Driver Association SWKHTO and DA kalalum jingelang pajba ha langmir is Khasi Hills District bani keren halor ke jing pendik kinong nya drong napo Southwest Khasi Hills District hakit khot ke Meghalaya Commercial Truck Owner and Drivers Association hakini ki kendet sengi Uba SF Nongbri Ubadei Presiden ke Southwest Khasi Hills Trucks Owner and Driver Association haba keren ha kilat patai kubor hadin belakut ke jingelang ha langmar ulaong baka senghi kam khang ya kitrong bana ki wei ki jaka banwan kamai ha ketika thai nongjri henry tang ki wei baki dei ban ya buram lang ya ka jing penbet hapo ke karkhana bat ka senghi kamla ban pediang dalele ban pendik kumne ya kinong ya trong Namar kata ukhot aware ya kinong yelam ke Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association balada ki don kano ke jing kim dei ban pentot ya kinong nya truck henry ki dei ban ye kren bat ka seng ban penben ya ki jing ko ni kum ka asen na po Southwest Khasi ka badai ki ka asen jong ki truck ki driver truck jong ka Southwest Khasi ang don lang baro ki para khot ba mentang kwa ban namar bangi ladon la ka jong ka asen na po Southwest ban penyat ki kali kamai ka badai bakit ya ki mar ki manta ka badai ki kuk nang tainan nongjiri de ngila penyat ya ka kali namar bangi ngila don la ka jong ka asen ngila da register ya ka asen ngila ya penyat ya ka kali kumba ngidai hok bat penyat kum ka hok ka ba ngi don dai ka bai ka basusi ka long ba ka bangi penyat ya ka kali jongi ban kit ya ukuk na nongjiri tikidon ki basa penwit tikidon ki basa bat halanti singken te ngim la ban tip na kai ka daw dai haka jing sa ka bangi penya ya kene ka kam kit kuk ki kram ong batang ka Asian Southwest lan ki kali ke badan po Southwest kila ban kit ya katai kamar dai ngila ong bawat ya kata ka wat ektikim member jong kata ka MC TOD ero nila ong bangin ya kamay lang ngin ya kit lang tang ban im kamay na katay kajaka dai nila don ka jing ya yo jing tip mana pedang ki driver jongi kila sa penwit sa pendik la sa penhap la sa bat la kita yo haliti singken kata kalong kadai kai ka ba ngim ngim laban pedang namar ba ngirung idon la kaju ka hok ka ba ngihaban ya kaju kalenti ngihaban ikit ya kaju kamar dai ka jingduna halor jong ke asen jongi bagi haban sabat haban sa pendik haban sa bernyam bersit haki wipat ki asen ya halor kan ka kam ngakwa ban ong bada kumno ru hakaba ngi dei ban yai lait lut ngi dei ban ya kamai lang ni kram khang ya no yunuro ban kamai na katai ka jaka dai habang ngi don na ka jong ka asen ni penyaj bai ya tang ya ki member ke badai jong ka Southwest te ndai ngi kham khang ru ya ki wipat ki Asian banwan kamai ndai ngi kwa tang ba lada habak ki yai ki member jenne ki member jong ka Asian jong ngiru ailat bakin yai em ka jingwit hakal ti sken kat kum ka lenti ka ba ki de ban yai sa ka wairu ngakwa ban penpau khandet halor ka jingmi ling ba ka kubol jong ka social media ba ki member jong ka kane ka MC Toda ane kata ka MC TODA kila penmi ya ka kubor ba tiong hana ba kata ka Asian jong ka Southwest ki penyait da ka seng balang dah ka jing sa kane ka Asian Southwest ki penyait hi dah kinukit kam jong ka Asian om da ka seng balang bat kata ka seng balang ka ba penyait ya ka Asian ngim la bantip ka seng balang ayu namar hapo Southwest ki bun ki seng balang dai kat kum ka jing tip kat kum ka jing penyait jungi ya ka Asian ka penyait ya ka member jong ka Asian ki penyait ya ka Asian om da ka seng balang tengam kwa ba ong ba kanu ka kam ban penthok bre ya kanu ka seng balang ka badai pej ya ka hapo Southwest namar ka seng balang kadon la ka jong ka polisi terekam kadon la ka jong ka lenti terekam om ba ki penwit ane om ba ki wan ban join lang bat ka truck Asian jongi jong ka Southwest pasa ka wairu don ki member jong ka MC to da ki ba keren persa ya kata ki ba bernyam ban penhap lan ban penpra ya kata kokuk faktori satai sanong jiri katu kam dei ka kam jong ka Asian
kakam ha kabangi kwa banyak keren para ASEAN ngidai ban tak betik tang ya ka kam jong ka ASEAN om ban kata ya ka kam ka kamai ka ji jong ka jong ki pai ba jong ka dong ka than ka ba kata ya ka im ka yap jong ki pai ba namala da kata ya kata ka factory kalong ka kata man ya ka kam jong ki tu ki trai snong ki trai jaka ki trai khandau sa ki tu ki jaka tinga ngam kwa ngakwa ngashkwa ban pensai ba kani ka kam ka dei jong ni ka ASEANแต่ดาคุณนูรู้ก็ไอ้ก็จึงเป็นเบ็ดก็จึงกันได้บันวันเบ็ดบัดนี้ก็ASEANบัดละใช้เลยสงีพี่ละมาบาลักตะยากระเซงพลังตะยากระตะกับfactory ya segion kinu ki kam ki ba nakrang jongi ka ASEAN ngimla ban kit kri namar ba ngi na ka ASEAN lese ngi ngimpa ban kata sakawai pat ke benta sabar jong ka ASEAN te la sai lese kadon ka ai ka jing tengku bat kini ki seng balang la ne bat kita ki seng balang ne bat kita ki try cook try factory try sinong try thau satai kamot ngena kaleng jong ka ASEAN ngi tet ketiba ngi ngim dan benta hakata ka kam ndai ki ngi yaj bai tang ban penyaj bai penyaj jenti ya kane kam kit kam bala jong ki member jongi na kane ka sot wes kasil kata kade ki jing kwa jongi te na kaleng jonga ngai sukwa ban ong ba to da kum nu ro habangi ta ya kaju ka kam ngi im jana kaju ka jing kamai ngi dei ban ya yaj lang ngi dei ban ya tre lang om ban ya penwit iwe ka ASEAN jongi ru ki member jongi ru kin yaj member jong kiru kin yaj kat kum kalan ka ba ngi haban pen bai po factory kata kade ke jing kwa jongi bat ngi ong ba ngi kum kitra jaka ngi kum ka southwest kasil ngi kun thup ya ke mdai tang ya ka southwest kasil ngi kun thup ru ya ke dong ka than chane baro nadu pongpong wiloi tersat momaram dong thliu ki mosunram ki loba kini ke badai kadong ka than jongi ke badang suk ban kit ban ba ban kamai na katai ka jaka jongi ban ya ki bilai chakawai ka jaka ban ya kawai ru ka ba ngi ha ban so thu bangim dei ban so phla bangiru ngi don hok ban phom la ka jong ka ASEAN ban pek ya ka jing jing jenjar jong ki pai ba jongi ngi kan tip kham pha mangi ban ya ki wei phat naman bangi ngi dei trai sinong nanga kana trai sinong na kane ka dong ka than tengi ha ban kit kri namara shua ba kane ka factory kan urlong ki pai ba kila dawa nangi ba habawan ka factory ka ai ka jing mentoy nam ta jok pai ba tengi ru ngi la ai ya kane ka kular na kam ta ki pai ba jongi baka factory ka don kalat kamai ka ji na kam ta jongi ki trai sinong trai district ani ki dong ki than chane te menta habangimla ban penya ya kane kam kalong ba ki pai ba ki wan keli ki wan ban pan ni sai nangi kum tangi hab ban penya ya kane ka ASEAN lingba ka jingi su thu lang bat ki pai ba jong ka dong ka than te na kaleng jonga ngam don ni ai dei nga sukwa ban pensai ba to ngin ya le ya kanong ka kam om da ka ba ngin ya penwit ngin ya huri hurang ngin ya berngem ya bersih penwit hasurok dei kanong ka kam habangindon ka paranong ket kam jok ASEAN kanong kam ningkong ni hab ban ya kren paranong ket kam kanang ba ki poj ba la ni ki driver jongi kin om sa pendik la ni kin om jenjar halanti ya jongki te na kaleng jonga sai la beng angkumta kublai sibun na kamta ya por